Kaladap arbrai ke jingja syasiat yap ujros ketri barim ke Chelsea lead ba Chesterfield thank you but hak halai terik urisau arja arpuai kasur kabriu new trap kala penlong da kajiki song klain mongor hamadan malki ban peteng ye ke jingdawa jing bishar hok na kabenta uteu nong yelam ubala syasiat yap haki pulet hak step halai terik nailar arja arpuai kinong ajingkan hakani jelang kilapen sngo ba kidon kibenta yele ka yo nong san perthei na ke jingja syasiat yap ulet ba Chesterfield thank you uba marbo dakhar nong yelam kani kan hon ulo ong balada kidon kijingte jingkho mahak jele klempep kandei kabarem lupa bat ong ba kamdan san parthai hakani ka kan hon ladang ni kinong ile percak ngimpat sim ya kerai ke batikna kumno na kaliang sorkar kala ban aksep yengi lane pediang ngasngau banong kumwe ne kisambla hapo ko briu hanyo trap ke jingyap jong ba cheris ke de jing tenju ko ba kraw ye ke jai ben riu yo le se ke de jing tenju kan penjot ye ke jai ben riu jongi klem pep ki wei pe ke jai ben riu ke sar khi ben yengi wat khri lanti nang ne chakman bangin khikli ha ka no ke issue kum gi pranong yelam ngasngau ban banjur sa chesin hadin bangilayo i ka jingja ha ka khalai terik ka de jingja ka ba ka briu hanyau trap brok ka we ka de ka sngi jong ka jing yam briu ka sngi jong ka jing pai donut ka sngi jong ka jing thang man sem kham tam ye ki juki khun ki bala du ye lau jong kupa henry kat panang mi ki sngi ki dang ha ka khalai terik ka dang yai ka we ka ler hadin sibnai arnai kat panang mi ki sngi iba hapo ka jai ben riu jong ki mi sau san teli ki ler hatu om ju don leer mo ha ka perthei hatu don leer mo ha ka perthei ki ba mi sau san teli lai tang ha ka jai ben riu ka jongi tengah kuak ban pensngau chakiriu start an chakiriu kam yalade mangide ginong yam sang balang chakiriu kam yalade mangide giriu idri sngau bha sim tang gawai garai ngi kwa ya ka justice nak benta iba Chesterfield thank you hadin ka tangin sale politik kat pamon ladang idon kemensim competition ladang idon kemensim yale lagi idon kemensim kuak burom wat kme lenti bagane kam kan poi sei ru tas ngau bha ngatrai ki bawan hang ne gidon laga jong jing ba khle gidon laga jong kemensim gidon laga jong kejing chua bangin le hakateng meeting so tho ba ngadeu khun jong bri wan jong trap ngadeu do osnam ngale hang tai ngadei ban le kemensim ko basida kemensim ko bakhoi kemensim ko balan ni lade ban kersian ya gano karai kabakasur kami Henry ka bapen sngau lengo bat ka bapen artatin yo pai ba jong jala menta kat banang mi kisngi nang telot na goi ka por se goi pan kane baru kadai ka dauba bagi don gi langyong gi ba persiang ban le politik ya ka kamyap jong ba Chesterfield thank you tengah keren ka basai ko langyong sngau bha wan pen be ya gi ne gi kam so bha kelatia keladem ya gitu kijing bakla jong pi kelet no sim da gawai karai sngau bha penmi ya katu sur kumba pi penmi men ha katu ka khalai tarik kenang bangio ya ke justice ka khoi nai ba Chesterfield thank you bat ngaso bodong ha ka ni ka por ka pamenta habang ye khon ngele na kamta ka chat ben riu om don condition om don jing te jing khom ban ele na kamta ka chat ben riu ki riu khne riu khrau ki riu yele kin kiran bet ya ka hok bat ya ka jing sisa lada ngin donno ki condition ladang i donno ki jing te jing khom nganong ya pi ngila rem lupa hakani ka jing ki ka jongi ngane to ya pi yang ne ka sur jong brinyo trap om don politics om don lama ndrai ka dei bet ka sur jong upat ba kipat ka brinyo trap kim dei banting ban mi syahmat banaya ka jing kersan ban yele na kamenta kani ka jing dawa ban penyo ya kata ka hok ka justice na kamenta ka ying kasem ban ko mangalayas ko manela dan ba ong ba imat kilayo pisa layas at kile politics nrengan itu yepi daga basya daga bahok hang ni ngi klem le kumta bat ai ba kani ka jingkran ka jongki dan kerto kelapat yaki kwa ban kiran ni ai hani ka por ka
mamta ngai i hakilat pathai kubor baka jing sakem jong ki khon samla ki jongi sangot ki khon samla ki jongi ngai i lingba kilat pathai kubor nang tai na po om pernai baki don kti lakeno baki don kti ba ki bopom hagi jaka ki paper bat hamtam ha ka jaka ka office jong ka NPP ki badang i ha ki kimbiak sni ha ki kok kubor hot ai kita ki pulet kin investigate na kamta ka jong ki henrei bansu kuno bansu parap kulmar pap ngido maila naka seng naka konhon jong ka brinyo trep ngido manailat ya ka dik sarkar bahkan sukem bet lani kan su pendik ikon samla ki jongi na kalian jongi kesur penyu trap ngino maila bahkan don kum kota bahkan ni kesorkar limbaga home department limbagi police department kin sukem kin su harap kulmar yiki kon samla jong ka penyu trap ki jongi kadi ka message ka bakalia nang ni syakmat hot ki jongi nadu bastang kilong ina demi kertek Henry ngangan syong tangkawai ka message nakamta ka sarkar jela bana kalian ka jongi ngin sapan khle susu ya ki jingi ki bajur ki jingi ki balong surprise nang ni syakmat namar na kalian ka jongi nginum syong klikti nginum syong hop hadu bana yo yakni ki jingdawa ki jongi